lene ka ba I thamula karkom le namar ba barabar hi ba pinpek ba pinki hi barabar hi kadon ka jing sa tho jimut lade ha ka kam to lene ha ka kam yonong lene kam bharo para kandidat lene para parti ndre ha gane ka government para coalition pan ha gane ka government menta ka BJP ka kharwit I ka UDP ka kharwit I ka BJP ka NPP ka kharwit iwe namar bale ba kimdon ka policy kimdon nong rim ki parti ki pomdon nong rim ki MLA len MDC ne ki briu jong ki pomdon nong rim barbar ka kulmar kamne ka de jing pomdon nong rim na hinga I ba ki de ban kem sundon ya ki to ki ba involve hang to bak nga tip kanang nga la ay ka president ro lambay ba roni nga la ay ka president ro kani baro ba naliang tong NPP ka tip kani ka jingsia ndai ka up ya ka UDP ban sim action namar ba kisalia namar ba ka BJP ka don ha ka bor na try munta ka de sa katon sa de ka banta jong ka BJP bat ban kharwit UDP le ne kharwit NPP tikine kim perkhat ki no hikai ha surok kim perkhat ki di health workers kim perkhat ki no rep kim perkhat ban kharwit iwe munta hai por election kin ya kharwit iwe ni tang mingi kongres na try ki ban perkhat munta pai ba thank you